Ki bor pulit kila yo ban kem no ya ki saungut ki beriu ki badan kti ha ki kam tu kali arshaka bat ling ba jongki lalap ya ka jaka ba penlong ketem hapo ka weke yeng ke badang shna halat rambai East Giant Hills bat yo ban korup no ya ki artli ki thuk thuk bat ki tiar arshaka bala lawling khan u superintendent of police ke East Khasi Hills uba Vivek Sim haga khat nyo trek leber ula ong ba kini ki saungut ki bla sha kem no ha ki pulit ka juwai kila plai ka jingdon kti ha ka barong tu ya kini ki artli ki Yamaha R15 bat ka weka scooty na shlong ula ong ru ba kani ka jingkem kala wan long hadin ka jingyo ban ya ushaba mutlang sim li ha ka artrik leber namar ki kam tu nakathan golfling Hadian kani ki pulit ka juwai kila yo ban kemno ya kiti ki saungun ki balatip kerteng kum Vincent Star tongwa na noman song lum syam kit borlang maulong na mausiat knam Royal Roy Lingdo na mausiat knam batu Aryan Kharthang mau na mau hati halor ki case bala register halat nkra bat Sadar Police Station Haka jing token kini ki beriu kila phla bakidang shudap tu shen ya kawai ka Yamaha R15 na umroy kawai ka Yamaha R15 na garo line lain khra bat kawai ka scooty na golfling ong uba Vivek kani ka kinhun kala phla ru hakmat ki pulit bakila letban IT ya kini ki arshaka sha we ubriu halat rambai kumta ka kinhun ki pulit na East Khasi Hills kila hiar shakate ka yeng hadongwa lat rambai but yo ban kurup no ya ka Yamaha R15 ML05AB 2991 but ka Yamaha Rezen ML05AE 1478 na luar kitiar arshaka kibala lawling khan USP ulaong baya kini kitiar arshaka bala yo kurup nakani ka jaka ondang penyaha bat ki thuk thuk basha tu bat ba ka jing tokit kadang ya shakmat ban lap shushu ya ki badan kti hakani ka kam tu arshaka